Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Nagapor syakapor layo I hakilat patay kubor yaki kunrum kunram haka sensyar khadar hapo ka hima nong spung haga baki kunhun baper kilami syakmat ban pensngau yala ka jong jing sngau jongki don na pedeng jongki ki bakershan yo acting chief bamenta jongkani ka hima uba kentiu borlangs imli bat bonro ki bapersya yo u bat kiba ladawana ka Khasi Hills Autonomous District Council bakadai ban wengno yauniu acting chief bamenta kabakila pharu da ka jing ujor sya ka district council rengkat ki jing keno kumbakalong hadu menta ngiyo I ya ki jingye kren syakilat pathai kubor kabakila wan sya Shillong banti jeliu ya kani ka Batisi TV kala hiar syaki katto kani teli kisnong khamtam kisnong ki badon syak kham kendong jong ka himanong spung ban sngap ya ka sur ka bami nagi paitba kini kisnong ki lapen I yala ki jong ki jing jong ki nagadao ka jing kenrum kenram hapo ka hima ka Batisi TV kala rung syak kisnong mau kenjing madan lengkhoi ranap dom lengkut ha kisnong nong spung ka bakentup ya ka dong luklem sarong lengi shnong jaut kaba phla kat kum ka jing thu gi pai ba jong kini shnong kalong batang namar ka jing bombet karu kom thung acting chief jong ka Khasi Hills Autonomous District Council menta kalami ka jing ha kaba kalami sa ka jing pet madong shi ba hieng hasem shi para marjan bat para shnong bat don ru gi bumju ya krenshu bat gi bumju ya rung yami na kawai ka yeng sha kawai pat tang na kata ka jing thung acting chief Abasanjor haka sansar khadar haki it gihima niki ilaka kakta ru yak songsuk songsai jongi pajba nong songsno kani klajia hapo gihima nong spung padang mentan sipang lawan punya pun teli kisnong ki bakan thop yak to kisnong dan hapo jogaraj dan khoi jo gihima nong spung to yes kapta ayu ki nong songsno jong kan kisnong kitan banong Nong kathau dan jing snu song suk su na ba long ne acting chef na maru pen puri huras nong long yaki sodar di asnong kathau long wan pen kelarut tingi na liang ki long kmi jong kasnong ni snusi na marmen baros katani la song suk song san na du bau sim ne pat long pen puri hura pen bisni ki beriru di sel si ken namar paros kata senong demi kalau song sup song sang don ya keren snew iwe rei mentapat nadu bau long uningi haban ya isi iwe ru senong hatau kawan ni ke puri hura te nikirpat kenya ka distrik konsil bahkan uang no magdor yu bat kanang bakas nong demi kan song suk song san kum balong mensua haka mai trekam hapo jong karai tung dol khoi haki si jong karai tung khoi te ka banta ka mai kendu kolong nadu kapor ba ulung do jong karai tung khoi ulung do pura la song thai no kum ulung do te ka wei ka banta ka mai kendu kolong ka ba ka isi karai tung khoi kala haka por bala jit ka por bala jit acting do ya ba Mr. Jun lung do khoi man simti kum unong elam haka isi jong karai tung khoi te baro ka isi juga right not khoi ka por ni la priang bat ka muncul man jit ya ba bisa jun ko ting do man man alam ni soda ko right isi ka right not khoi ta ka jin jun ba soda dan si ko soda ta ko right dan khoi ka isi juga right te hadin nang ta ka sngi ni la pha ka jing tip chaw ting sip jong ka himanong spung ba kaisi juga rendon koi bala jit acting ya ko sajun bat la diang ke sanjung koi restoran koi teng la pa sa ting sim jong kai manus pun banten scam kum acting lendo ko sajun kum nongilam sipor kum acting lendo apo karai te kata ke jing ya keren jing pun bejungi kum isi ni la pa kata ka
jing betip man penskam man ai sanat di bukti stadion te kumta une acting siap jing man spum iba kentu bolang simli siam la pediang ya kata kajing tung jit acting jungi ibu bukti stadion te kene ka bentak long kajing persya jong acting sip ya ka isi jong kan do koi haba ka isi jong kan do koi ka pej ya ka jing bha jing miet jong ka hapo jong karaj ki kwa ban yalam nam ta ka jing bha ban bha po jong karaj ban trei kam po jong karaj kino ki mat trei kam po jong karaj ling do koi ka wei ka jing mut ka wei ka jing perkhat ka wei ka jing menjulang kum ki sodar ki sifu sodar hakata por te hanre hati nang ta ba une acting sip jong manus pung ula kentaj ji kata kajing jit jong i te kane ka banta ngas ngeu ba kajing le jong ne acting sip kalau persya ya karai jong koi wat ye isi jong karai te kum kane kajing le jong ne acting sip te nga ku sadar sinong jong ko penjing bat rengkat ke isi jong karai jong koi berkoi ni siam ba ula le bakla bat lo persya lada ulah persya ya kajing penya jong isi jong radin khoi balai pada ya kajing risan jong acting ndo upudiang bat ya kajing jit jong isi ya acting lengdo Islam ai sanat bat persya ulah jit penwan da wai acting ndo bat sencar ko jakaraj sipor ko magini sipor te kane ka bentang kan mau apdang jong phi baro ba kajing le jong ne acting sip jong himan uspo hak yang sengau jangan aklong sengau bau lale bakla bat sengau bau persya yang jilgu bat siam la trailang ringkat bat isi jom karaj nun khoi na kaliangi kena sengau ngi dap ta kajing sengau mum hun kan ba kadang deng kajing ya su jengbon sadar ke don la kajong kar kom trekam guni acting la don la kajong kom su jengbon bi sadar te na kaliangi kena sengau ngi sengau ba kadang kajing bombiang juga penyak kat sensar kadar po karat jungi dina kaliang ni kena sung snawru ni kwa hiba la kemudian nak lihat district council ki bor bahlor ki de penyak renti ne pen baik nak dia kam jungi po karat don khoi nga kum sordar oki kwa banwan wat jing tip na kam ta ka sinong na ta ka rai mana ka ta ka hima bro wai mo tinga kum sordar kum bangla e bat kum ta sipor na sngo ba kajing le jang uni usem kalong ka babakla mo ting sim bat hadu menta ngin padon kajing sngo chong suk chong sain namar balai no nadu ba klem mi olong do barim bat ngi ki pajba bat ngi ki sordar ngim do jing tip ila syutung la ka thung do acting te acting menta usia ya kakam uklam da kanjo yang ngi ri rong ba bat ki paj ba ki kham da itu mata yu ya ka kam bai dei ba ka jinglong jungman jungi hang ni kum kinong susnong jong ne ka raj jong ne ka thamnong khoi bro ko we kalong ba hakapor ba uni u lengdo jungi ular song thaj no resign te nakleng ka isi kala propose jo we patu rangba penlong kumu acting ndo ba sport pan pentelon dikikam hanrai adin ba kila pha kata ka sithi resan yang lengdo ka acting chief pat utung pun banda uai pat ubri tu uni ubri uba ais na do acting chief mataru ka jeng terkam jungu kelong ba uya ihla kamon maroi uklam da kenjo uklam da kran ki rurung ba uklam da wa ki rang ba snong uya ihla kamon ta ka pen saumdum menta kalong no hapo kara jungi don arli ki lengdo menurut wa bala propose ka isi ba mensua bat uni ubala thong dau acting chief te kapun kulmar mta ka sensar ka dar po ka senong baka raji jungi hi pro koi te kan ni kapun kulmar na ka jeng le lendat uni u acting chief ru ka de ka dau ba ban pen saum dom mingi kinong susnong apo ka raji te la kumnu ka council hi kam na isu banang pen pending ikne kam mardor la de bersim khiano ban pen sai no ngi pe ba la ka de ban ayeno inuru lani penwan ras non ro da ka election menginci do we ro mar la i kan ki penting kami posisi no la ka ta panai la ya am te ka council ngakon tu ya karu kum yau ilaka bade kami kami masima
udah bensim no mardor ni kajing secara kabakut ki banwan rai ka sung suk sung san po ka rai ka hima ka tungi bro boy kabaya dei bat u shaibon rom ba kajing kenok nu sadar jongi bo sinong jaut ba u sadar uang ba dei nong sung sinong jong sinong jaut balai wan tur kelar ki kam bo sinong rei kajing tip bat kajing i ka jonga kalong ba u shaibon rom dei nong sung sinong jong sinong jaut mar balai ngong kumta ba Uniu sordar ulah keren yang ke bawa kelah. Mar bu saibor nung rum ulah pak ya kesti so sordar. Ba unlong unong sung sinang po jawat. Bad ini kesti sordar ulah debyo ini kesti kesti. Nrei balai penban mentapat keren ini kitien ba saibor nung rum umdai unong sung sinang. Dengan sengawan perem jur na kapta jong uniu sordar jongi ulah keren ki bawa kelah. Bat ki balong persya ya ha ka baya dei bat kisti no shaibor kum nong shna te ka wei ka banta ka baya dei bot nu sordaru kwa ban pa ka ne por ka long ba nu sordar la le ka ba persya ya ka snang thau ra ka wei snang thau jongi hadu ta kam don ki song suk song sai namar ba ulakut ka tem jong u lai snam kane ka tem Laisnam ke bala bu dakarai jong sinong. Nrei hadin bala mot penthamai ginong itkam. Mkuat ban song thai nagane kam. Nrei ulah kuat ban peteng. Nrei 4 sim ya karai hadu ba kinang kesan em kipat ba. Nrei ulah panwai ke darbar. Klam kajing menjor jong ke darbar. Pat hadin kata menta ulah yai kum usordar bo pura. Ulah le kino kam. Da kajing le don bor. Bat da kaba yele persya ya kibriu bat ya kesnong bar awai klem sim ya katakarai ba paj ba udang menjor ne amni dengan sengawan perem jor na kapta ke cingle jong u ba ulale ik bo persya na kapta jong paj ba bar bat kawai ka benta ka ba kham ka ba kesnong ka kam don song suk hadu gini kisi bat hadu jong kane karai lưng đo lưng khoi jongi hadu gini si kam song sok namar balai namar bo new sordar jongi menta udon kajing ya snok tilang bad acting ship ba ula thung acting ship jong ka himanong spong ula thung be an ula thung yo new acting lung do hapo jong karaj klem kajing tip jong ki sordar baro apo jong ka hima jong karaj lưng do lưng khoi te ngasngawan perem jur na kamtangan ni kijing kersan jong sordar jong ino po jaut ba ula kersan yo ni acting chip jong kahimanong spung te ngasngawan ongru hagan ni por na kamta yo acting chip bo ulale don bor ulale ka ka ba salender ka bomlong pensengok tenat ya kahima jong i po jong kahimanong spung te ngasngawan kerpat bat kentu ya ka district council bahkan sim besar bahai kani kam bat ban weng mardori u ba khnang ba hima jongi kan songsuk songsai lem da kumta ka hima jongi kam don ka jing songsuk namar bo lale ek kam apo ka hima da ka balong persya yo pat ba u khlem yai ha ka ba sai ka ba ya kham tam ha ka rai jongi apo aleng khoi ka don ka jing huri hura hadu kini kisni namar kajing le jong acting ship bala thung yu acting long do ha ka ba sop dengan sengawan perem jur nang takani GN konstruksi namar bu ya du bulong acting sim nu kentiu bolang semli GN pedang kong huri hura hapo chnong pa thau kham tam ki marjen mar paro ka ju lada ya kendu ki kam ki jam ki chieu ki liang ki enwe ar chiung ar chiu ki en hapo dong lada cien artheu lai phau chung ki en chiung ar chung hapo dong ki chieu ki cha ku tiu bolang semli ji kwa rat bun ya yang wa namar bu tiu bolang semli ula le ki kam ki bude dai te chi ka chnong ka thau ji en ko snusi bat ya ki kam ki jam lada en ki kam ki jam bu chimet ni chiung ro bu ya tre akta ro uen ko pen wet te chi chnong ya tao chi le tip lot
ya kakam kejam ke onglong ke man u tiu bolang semli cici ngusi kain bak bu da poi pia rap lem poi kimentre po distrik konsir toh kini ya uang no inu tiu bolang semli Mantap kejing susi apa une utik siap jung kahiman uspung jungi open ki penwen ya kasnong ka tahu jungi uang iki soldar uang iki masnong mat watahi hadu kam ki berderu open ki penwen bat ya kahimar berkuai mat ha ngah nepor keren na kaso jung pai ba ukren beruang mentah mangi kum ki pai ba ngim so tenat une utik siap ule kat ba usgau bit kat ba usngamon bat ya kasul jung pai ba sngap ha kene kapor bat mentah bro si nyu panai prabanai uyat ya kikam bau penki penwen ya kasnong ya thau haka tre haka ta ru kumju bat kowe kejing susi kejonga abang along kum urung ba jong kene kedong kabang hapo nuspung nrei pedang ya kasul jong pai ba ukwa benuang nga kumurang ba nrei nga na kaliang kejonga abang along kumurang ba na kasul jong pai ba ujet nga nrei unu aktif siap ulai hukum ba yang nga sindon nuang no nrei nga te haka jing seo jonga habaki pai ba kiong ba de ma phi long urang ba jong kene kedong pok nuspung kene kedong khlam leinga nasngap yak sul jong pai ba la uang pai ba ban phin chong no kumurang ba ngap chong danga da ki ong ba phin long phi urang ba ngap long ba hak ba khadu mas pen pau ba nadu bosdang la persajur yo ne aktif siap marup pen ki pen we ne kisnong thau nrei na kaliang ki bor jongka distrik Kusir ki pedang ya kejing persya jungi at ngi mentah sai sen da kasur jungi pai ba ngi persya jur yo ne ting siap bangin bat ngker paru ya ka distrik Kusir makanan kanwen no sindon yu bat mentah omdei ba ngi ki tangas nong thau nei na ka benta kejing pen ki jungu kila ki sakaying sam ya kim don chu ya ta jing chung sup san haying sam si kun sikti si para kor prajat nei kabumut bau ne wat sip umpat song thu penlong kum ta wat sip jung ka hima kan uspu ne ke kabumut bau long kum wat sip de ban pen song thu wat dai ki bre ki ba ya keroy bom stu jumur haying sam nei unapa ukwa ban pen muslia ban kini keroh yang sam ban upan jingkar siam iki bas sutunat al pensiap pen ayu tentang kenang ba unyo jingkar siam ne ke jing siale ude ban seneng de pen ketiu ulong kum akting siap ban pet ban sensar ban kada dika iki hima ke sima ba ban haba haka ba kedu yo wai masuk pat na kaliang jong distrik Kusir kan sengap dengi kum kasur jong pai ba bangi penpau ba naliang distrik Kusir kan wen nok modal yu naduk kisngi por baro along ka sung suk sung san bat menta kelas dang ban wan ka huri raba tong ba ne u acting siap ba lo pen bor ki breu ba ki kwa ba kin yo la ujung urang badong po sorong hayo urang badong barim kim la sunya kim slen yo breu shu yo mar kane ka daw ba ngim don daw e ki reilong ka daw long ba acting siap kini kicing le jo acting sim du ba lo sim ti na kam klong ngakum nu susnong asnusi sibentan mar ba kumba ka ba pau hi klong ba adu ba hapor ba sorar pura pensenga mulai thma kejusuk kejungsan kawan sinong ba kumju kapo haden bala ula penhap jubor ya pensenga mulai thma ula bu da water star marwen ba haden
na iru bat na iru wantas tar meruain ulat lek kamba pa nuspung ulo yo bat tang sau benai ma sim ko ngu ya ka an ba u penyat mu u acting chip cho cái manus pung ha cái ching ya trailang jong ki bat u acting sorar bat thamai mata kila lek jubor ki da ka ba u la pen ha yo u wonderstar u lot bu pat u living marwen pat u ikam u le juboron penrong po isnong patawar penrong wat laki long kenjat ki jeng persa ya wonderstar relong kilong tang ari yang layang reki persang bele jubor perung jubor ban snai jubor ki an bi kwa ban bu romba snong bat mai no pura ribaro ki pai ba jo kana than jo ka nospung yes jo ngirik baro ko ite ni sunghun bai o tastar marwen mar ba u halor ki ching le ki kam jo batang sau banai ula le ki kam ke bahas buan po jo kana nospung yes bat baro ko ki jo snong nospung